Hagajingala election na kontaga by election I Dr. Boskam minapensay na mga buon ki buong mga kawipipi kanang tangman ba yung hagajingala majungka. Andrei Dr. Boskam minaong ba kajingkado yung jingko karukom terekam gasorka kam dai gijing ba yung ani benchmet yenu ilaong du wakum ka parti kebutuhan hakalyang pesa nadakam kran yung jingge cukup ba amdai shu berkot ya ka Voice of the People Party andai la dai berkot daka Jaitu Party tumnya sab yung jingkran jui Yanong EP ka Voice of the People Party kam dai shu ka Voice of the People Party ila dai ban ai kerteng daka Jaitu Party how pra but kay ka bang akwa ban kren hagani ka janmiet kalong kaba I Dr. LP sani ila yo ban kren kindiat ya kata ka jing sha ben sha sin kinong ilam jong Voice of the People Party but kinong ilam jong ka hagbe dei bat kata ka jing keno ba ngi dei tang kita ki breu ki ba ben breu kay ka bang akwa ban ya tu EP hang ni ki wei pat ki ba persha ya ka Voice of the People Party ki ba don ha ka board sen char benta kim kwa ba upai ba unyo ya ka jing shai kim kwa ba upai ba unyo ya ka jing tip upai ba ka jing kwa ka jong ki galong ba unsa ha ka umdum ba ka lengo kata ka ka jing trang ka jong ki henry na do ba mi ka Voice of the People Party dei bangi ben dei bangi kho henry ngi wan chok pai ba ya ka ban penshai ya ka ban ya tho ya pai ba ya ka jing le ya ka jing duna ha ka ta kom sinchar ka khada ka ba dei ka kamram ka jongi ni klem le tam ka ni ka dei ka kamram ka jongi ya ka ban ngimi chakmat ya ka ban a ya ka jing penshai jongi shapi pai ba ha ka dei ba ki mat ki babun ki bakta ya pai ba lada mangi kum ka Voice of the People Party ka ba don na ka liang persha ngimi chakmat ya ka ban ai ya ka ta ka jing penshai ban ai ya ka jing sotho so pai ba ya ka ei ka ba ki dei hok ban yo ya ka ei ka ba ki dei ban yo ana ka sarkar nganong ye phi ka Voice of the People Party kala le lendet ya ka kamram ke jongka kam sempendep ya ka kamram ke jongka kum kata ka seng ka bantri na ka bentam jong pai ba ho nganong ye phi ka long ka ei ka ba bakla shibonet ban ong ba lada krow ya ka jingduna jong sarkar ban ong ba ngi ben briu la ne ngi kin tho briu ngi kren tang ngi jing ko jong ka sen sha ka khadar ka bakta yau pai ba ngim ben shimet ngim ben ya kita ki briu shimet henry ngi kin tho ya ka kom terkam jong ka sarkar ba kata ka dei ka kamram ka jongi lada ngimmi ja surok lada ngimmi kumni hayo wahat ya ka ban pensha jau pai ba yenong EP ka Voice of the People Party kam dei sho ka Voice of the People Party ila dei ban ai kerteng da ka Jaitu Party ni ngam dei ka party ka Jaitu ni dei ka party ka Troy Sitom kumolo ongi Dr. EP sani ni wan sho pai ba om tang ha ka por election ka wei ka ba kini kin real start ki chajong ka jing e hari India habapon ki jalna ka long ba ki political party ki le chau pai ba tang hakapor election kata kadai ka jing ko jong karkom trekam ki political party ha India henry ni na galyang jo Voice of the People Party ngem tre ban ong ba ni ru ni don ya ka chu ka jing ko ni wan chapi pai ba hakapor bolong election hakapor bomlong election ban pensai chapi upai ba kenma ya kata ni sim ya ka ni ka kam reservation om shwa ki election ni bo ya ka hakamat manifesto ka jongi ka ba hauslam arajar pulai henry ni sim ya ka ni ra ya ka shau pai ba bangila pelong ka jing ki hauslam arajar pulai hadin ka election nganong pi hauslam arajar tangga Voice of the People Party babo ya ka job reservation ha ka manifesto ki wegi political party ki ya bo ha ki manifesto ki jongki henry marsin dep election ki klet no na liang jo Voice of the People Party ngim klet ngela ra so pai ba marsin dep yele iki election but kai ka bang yu i galong ba ka pen bore ka sarkar ya ka ban thau ya ka to expert committee henry na liang jo Voice of the People Party kombai president ila penshai ngim hun ya ka ta recommendation jong yani expert committee but house name arajar apupra ngin wan chapi pai ba ya ban pan ya ka bor na phi ya ka bangin don na ka sarkar thanang bangin yo ban pen kalahi da ka Voice of the People Party piprian yang pai ba ya kata yen wan biang chapi pai ba